ki khubor ka bate si TV. Wanrah shapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Want to thank our coach Miss Pinky, our team manager Sabitri ma'am, our parents, and especially our CM sir for sponsoring us all the way. Thank you so much. Ka long shisha ka jingso sarong bakraw nakabenta ka jala Meghalaya. Hadien bagirang bagithai Ïalehkai Taekwondo nakajala ki balaj mikmat yakri India kilayo pan khor jingjob bat Wanrah bun tli ki Takma. Ki nik Samla Ïalehkai nakajala ki balaj mikmat nakari India haka first Bangga Bandhu Open International Taekwondo Championship kabala long dangshan hakari Bangladesh haka khat khandai tarik Urisa arajar afulai. Haka ni Jingeh ishimenta kachongki kila Wanrah nriut li Takma Ksiar kawai ke Takma rupa bat santli Takma nong. Habai keren ini Samla ki Wanrah nam bat buram om tai kari nrei ka jelaru kumju kila penpau baka Jingeh ishimenta jongki sha Bangladesh kalong ka ba haba ki Ïakynduh bat ki wei pat ki rang bat ki thai Ïalehkai na ki wei kiri ka perthai nrei wat la ka taru kila yo shibun ki boj nak benta bentang pentibet shushu elade hakakam Ïalehkai. Yes. Come on. Charge. Stay Bangladesh te mangilat ka bha man kibun bha ki bre bayawan bat ka bha job kibun bha ka hakani ka wit junga ka snem junga ru baki wan nabar ka ri nakadau ka ang ka bha kani wala ngayo bronze su tang baka bha menyo bronze tai kalong kumno ka bat kalong ka ngayo experience su naka man yo khamle bhai shawai ki tournament junga ki opponents ba kenduk ngate ki ba la ayu ki ba experience sudah nomor haka senam bala kangi bat haka kategori bala kangi de tang chat tang ki black belt red belt tu te ki ba ayu experience sudah umde we ru ki bam wan tang shoes dang aim tu te bala experience sudah baro kata te kadon kam ha ya baro hi mangi ni don kam ban trish tom show ban yakun wala dan ki ba ya job ki wan ban kang eru tang baki ru ki ya trish tom show makin yo ka thong jong ki kwa ma ban ong ki we ki Samla ru ba kin ya wan kai lang kum kani ka jing Ïalehkai ba kin ya lin ya khun nam takari ba kin ya Wanrah nam ya kari jungi long ka ban kang te ka poi ka Bangladesh im tu namar ba ki lai bon te hatuhi ka jal kari lajang te bar ka wan Nepal ru ki ya wan bun te bun hi batrim ki ya wan balai shrimka te ngi hab ha basau te nota terter sedin rudan hi bai wan akwa rum ai khuble i nong hi kai jungi ba i la ya lam yang i stay klem i nong hi kai jungi te ni nimla ban le stay ban ntai im dan hani ba ipang im song klan te wala im dan ru kwa ai jing khuble i ba i la ya lam yang i stay ban kalong ka sin banikang nani na ka state jungi bangi let's stay den tang nam ta jungi te mangi ngi la shu sakut sa hani la kai tang ka state national tang nam ta jungi ngi yo la kai international tang kwam ai khuble shibun kini ti teng jonga di zowi gui te mo tho bat na hoi ngala wan Ïalehkai ka di ka sin ka banikong ta jonga banga yo bani Ïalehkai kumni international ti ngayo iba kalong kaba ka Ksiar ka jungi barok khai bungi ala ru bat kalong ke ka ba ka jingi khun ka butang bha ka jingi Ïalehkai shathi ka banga khlem mudur katang la don hangni shisnam sawnai ngo ajoin hangni kampat long hangni handai hapa banga poi shathi ngai iba ka de kalom ka duriau ba ki dong Ïalehkai ki bon ba ni ki kiri ba wan bat ki bat bet sudah ti tam ta jonga kalong ka experience ka ba nikong ka ba ngala sunat ba ngayolat banga yo ban job ru nga ngai Ïalehkai na ka under 50 senior category na ki freshers
Ti hapo ka kategori jonga under 50 ru ki board ma ki bawan ki kiri ki bawan ki babun ki long nak Thailand, Macau, Sri Lanka, Nepal, Afghanistan ki board ma bangamla su ban jer kateng menta ti ka competition ru ka long ka ba tebit ban menta jong kiru ma ba ki la yakun do ya ma kiru ti nam ta jong ngali ka kesin meningkong ti ngala I met nim sim bar khoj ti ngalap ba kadang bun ha ka ba ngai la di rong dang haban trishitom namal ba klalong international level kam di tang hang ni state ti kibriu ki bet palat ti ka jing ya khun jonga ka adai sha ba ki nong Sri Lanka hadin so ba ki nong Bangladesh ken ti klaidan ka tu ki ningut ki beng ya khun ti in the end pada bangala le shitom la trishitom ti snat banya thu bangala job pada ken onga ngaya gold medal ken ti ka jing join jonga ka ni ka club ru ka long ba nga ngadi ka kmi makana ru nga kwa bangan lon ka physical health mo ban shat ban klan ti kade ka opportunity kade ka lat nam ta jonga ru ba ngayo ban le ki exercise ki ti kani kade ka ngasmo ban ong bai ki kan thai ki kmi ru rakila ban take part kan bahan nam ta jong ki ru nam ba kan pan klan ka bor met jong ki ru ka pan klan ki banlat ni ki jing pang jing shitom banlat ni ki bubon ki intoxication mo ki jing bakla jong ta kan tang ki bam ki kum ki khana le ru ki bam ki poish ki jing bam ki jing di bam long ti ngas mo ba kani kalong ka lat bangan ni azam mada kum ka kami ngala ban le something else harian bangala don khun ru kadang don ka life ngadang la ban le mo ti ngas mo ban ketu le mi ki wei ru ba kim dei ban give up kim dei ban ong ba la kut mo tanah kada bagi la dong ki khun ti ndai kidang la ka the dreams ki don ba ken ki la ba ken ma ken nang le nang ni shakmat be ti ka jing ya yo medal jingi bar khoi total ka long khat atli bat ngi yo ndrutli ki gold ka wei silver bat santli ki bronze but na ka re India ka state ka ba le kai shathe ka long ka ri ka state jongi Meghalaya na Assam but na Punjab but kadi tang ka state jongi ka ba khorlut ki medals bar khoi khat arun ki bengele le ka ngi yo lut but iwei ba banlang bat ngi idin po Sikkim idi additional superintendent of police ti ita yor ka gol but iwei na po Kalimpong ri ka ba majority ka ba yo ti kadi na ka jila jongi Meghalaya ba yo ki medals bar khoi ti nga kum ka long kumi nga sngo kum ba kani di ka Ksiar nam ta jongi bar khoi ngi yo and then kadi ka jing penshlu na yeng kum yang ngaru kadi jing penshlu jongan na yeng ilok jonga bangi nyo lat kum kani bangi nyo ban kini bat nam ta ki khna bar khoi ru la ngi ki parents bar khoi ngi tli lang ngi ai kti lang ai nam ta ki khon kin lai ti kan baha palat nam ta jongi baro but sakawi ru lada ka government ka la ban provide ka hall ka kham he yangi kanunu ko jaka kum hapulu ti bangi nyo le shushu kum ki demonstrations mar ko PE mata ka hall hang ni karit bat la dang gile than e ki demonstration ki bangi haban ka thi sajong ki lap man saw ki khna ban ka tu halor ti la da ka government ka la ban ai ngi kum ka ta ka hall te kan bahap la ngin nang la shu ban tebet shibon bangi la ban mi shu ki demonstration bat ki nong le kai ba kham tebet kan la da ka biang ka hall ho jing shisha nga one ini I kepajung ini kun ki de na poka sports they are full fledged sports family mo ti ikpajung iru Ïalehkai na po ranji Assam ranji menshua ti kparajung iru ide I bade coach and manager jongka cricket ti ngi tingi lamlin hi ya ka sport tang badang ning kong ti ngasir ban pha I mo na ma bi dang ret palat mo tenga ong jingshangi ong le lang tang bang ong em la dang ngi mai la dia I menta ba in experience ba in nang ti kumno ken in tip la dang I shia bod in tadang ro kam long possible em long nginum ai la dia ite ban experience I la yam ba plisha tiru tang ba ila yo gol tingi la shuhun no pade kong ta kabaning kong ngatrai ngi di ban ai kublai ning kong du ya I coach jongi I mam Pinky kajing trace tom jong I kajing lum jong I kini khna kajing ka dedication ka perseverance jong I ka Ïalehkai kini khna baro ban give it their all ti as a parent namar banga ini khunjonga ini badang khandai snem mo I lej man hakane ti yo 2 goals ti long ngapet ya kane ka atmosphere hakane ka taekwondo hall ru ka long very unpleasant long
ka state ka government ka deban ayaki ka jaka ka deban ayaki ka facilities ka babiang ka deban recognize gini ki players ki bala Wanrah so much of laurels and to the state and the country as a whole ti ngatrai ba no doubt ngadeban praise ya u CM sir jongi u bala haka last minute bangilej ban request ya u ban sobha ban ai pen siulam financially ki bakin lej no daka plan shado dhaka nama daning kong ki mod banyalej be daka by road it would have been very difficult for them so CM kalam karanga would ushu thit taki ushu ai taka financial support ya imam. Thank you so much CM sir for your encouragement and your support to the Taekwondo team of Meghalaya. Tangba, I think after going with them, after seeing everything, there's many things that the state still has to work on, especially the road to Dauki, because manhakani ngele chathi kasurak ni kasniu palat ti kibapli ni khana shong ki kanta ki shong hakabos nalor basniu sakasurak nalor ba ki hapli lekai ti nga request yo CM tang ban pen pej bha ya katu kasurak sumha ban penshna no ya katu kasurak at least not only for these people but even for the tourists ro kibapli ani ngi sakut ki kanta kibapli nalor ki la thai mo ti daki kantang isakut hapot daw kitang nakadaw jong kajing snew palat katuk surang ti I request CM sir and everybody concerned to please yarap yaki bakin shnano yakatuk surang namarba we really need to mend that kan but otherwise I think I'm very proud of the entire team. Everybody came back with a medal. As a parent, especially Ïakynduh, she is the smallest. I'm very proud of her also. And nakit bok kedriang kini barok hoy, bakin nang ya treshitam, bakin nang ya le, kin nang ya kun. Ha all any kinja tournament ki bandang wan nang ni shakmat ro baki day ban I bet ka full dedication kanang ba kan kio kan ni ka team jongki.